khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka North Shillong u Bah Adelbert Nongrum, hynne ka sngi u la plie paidbah ïa ka lynti ïaid kjat ha Riatsamthiah. Kane ka lynti ïaid kjat ka dei kaba don hapoh ka shnong Riatsamthiah bad mih sha Wah Umkhrah. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh ki nongïalam shnong, ki longkmie bad ki samla. Haba kren ha kane ka sngi, u Bah Adelbert Nongrum u la ong ba ngi don ha kane ka jaka kaba la shna naduh ki por kiba la leit. Hynrei ka dei ka bynta jong ngi ki longdien ban pynwandur na kaba bha sha kaba kham bha na ka por sha ka por. U la ong ruh ba ngi don ïa ka bynta na ka bynta ka imlang ka sahlang. Ka mynta ka dei ka jong ngi, hynrei ngim dei jong kaba mynshuwa. Ngi dei ki nongsaiñdur jong ka pateng ka ban wan. U la ong ruh ba ka jingdon kane ka lynti ka pynsuk ïa ki nongleit nongwan. Hynrei ha kine ki khyndiat snem kane ka jaka kam long kaba shngaiñ. Hynrei da kaba pynbha ïa kane ka lynti kan pynsuk bad pynshngaiñ ïa ki nongleit nongwan. U la bynrap shuh shuh ba lada ki khun samla ki khyllem noh kam long ka jingshngaiñ ïa ka lawei. U la kyntu ïa ki khun samla ban long ka nuksa na ka bynta kiwei pat bad ban pyni ïa ka nuksa kaba bha. Kaba kmen lang na ka bynta jong ngi lang baroh kiba don lang ryngkat ha kane ka por ban sakhi ïa kane ka sngi ban sah jingkynmaw ïa ka Dorbar Shnong Riatsamthiah. Kane ka step ngi don lang ryngkat i Bah Boston Lyngdoh, iba dei Rangbah Shnong, i Secretary Shnong, i Sir Alphon, i Assistant Rangbah Shnong, ba don bad kiwei de ki Executive Committee jong ka Riatsamthiah Dorbar Shnong, i Rangbah Dong jong kane ka Block, Bah John, i Seng Kynthei, i Seng Samla, kiba don lang ryngkat bad sawdong ki paralok kiba la don lang ryngkat ban sakhi ïa kane ka sngi ban sah ïa ka jingkynmaw. Namar ka don la ka jong ka history ha kiei kiei baroh. Namar ka don ka daw ba la pynlong ïa ngi ha kane ka step ba ngin ïalum lang. Bad ha kaba sdang duh nga ai ka nguh ka dem ïa U Blei Nongbuh, U Blei Nongthaw, uba la plie ïa ka lad ka lynti wat hapdeng kane ka pandemic, la ïoh ïa ka lad ba ngin ïalum lang. Hooid, ngi hap ruh ban restrict, ban maintain ïa ki protocol kumba government ka la buh namar ka bit ka biang jong ngi lang baroh bad khamtam eh ka imlang ka sahlang. Ha kane ka step ki paralok press kiba don lang ryngkat, ngi don ha kane ka jaka, hooid kumba la pynpaw i Rangbah Shnong ba kane ka dei kaba la dep ban plie naduh ki por, la dep ban shna, ba la dep ban plie naduh ki por kiba leit. Lem bad i Mama Ripple iba la bam kwai ha dwar jong U Blei. Te ka dei ka bynta ka jong ngi pat ki longdien ba ngin nang ïai pynwandur, nang ïai saiñdur ïa kiei kiei na kaba bha sha kaba kham bha shuh shuh. Nga ju sngewtynnat ban pynkynmaw ïa iwei i kyntien ma nga ju ïakren barabor ïa ka mynnor, ïa ka pateng jong ka mynnor kaba leit, ïa ka pateng jong ka mynta bad ïa ka pateng kaba nang wan. Namar ngi don ka daw ha kaba ngin don bynta ha ka imlang ka sahlang. Namar kane ka kyntien ka pynkynmaw kaba ong ba the present belong to us, but we do not belong to the past. We are the framers for the future, but the future do not belong to us. Hooid, kane ka pateng kaba mynta ka dei namar ka mynnor. Hynrei kane ka pateng mynta kam dei pat jong, te ma ngi ngim dei pat jong ka mynnor. Hynrei ngi dei ki nongsaiñdur bad ki nongthaw dur ïa ka lawei jong ki pateng. Hynrei ngim dei pat jong ka lawei lane ka pateng kaban wan. Kumba la pynpaw i Rangbah Shnong ba kane ka don ka daw kaba la pynlong ha ki por kaba nyngkong ba la tei ïa ki kynroh. Khamtam kane ka jaka kaba la pynlong ka jingïaid kjat jong ki paralok ki parathaiñ kiba don marjan shnong, ka la long sha ka jingsuk, ka long kum ka shortcut na ka bynta ka leit ka wan. Hynrei kam don pat ka jingshngaiñ ha ki khyndiat snem kiba la leit noh. Namar la pynlong pat ïa kane ka jaka jong ki katto katne kiba shim kabu ban ïa shongkai, ban ïaleh pat kiwei kiwei pat ki kam, kaba lehse kaba lah ban wanrah pat ïa ka jingjah burom ïa kane ka shnong bad khamtam ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kumba ngi tip ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka ri tip briew, ka ri tip Blei. Khamtam ki khun samla ki long ka lawei kaba ngi khmih lynti shibun ba kin long kita ki nongsynñiang u bniah ki jong ki ha kaban contribute na ka bynta ka lawei. Namar ki samla ki dei ka jabieng, ki dei ki thied snam, ki dei ki bud lum bad ki dei ruh ki rishot ki paia jong ka lawei jong ki longdien bad ki pateng kiba nang wan. Lada ki khun samla jong ngi ki khyllem noh ha ka kyrta kaba lyngkot, ka long ka jingbym shngaiñ bad ka jingartatien na ka bynta ka lawei. Lyngba kane ka por kaba ngi buh ine i program iba lyngkot, ka long ka message, ka khubor kaba ngin lah ban phah pat sha ki sawdong sawkun, khamtam ki khun samla, ba kin long kiba don ka jingkitkhlieh la ka jong ka jingim. Namar ka ïing ka sem, ka imlang sahlang ka khmih lynti ïa ki ba kin long kita ki nongmuna kiban wanrah ïa ka jingshngaiñ bad ïa ka jingkylla ha ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Nga ngeit skhem hadien ba la ïaid pat ki por, la sngewthuh ba ki don ki jingpyndonkam bakla jong katto katne kiba shim kabu. Namar ka shnong Executive Committee Dorbar Shnong jong ka Raid Samthiah, nga ai ka burom ïa ki namar ki la leh ïa ka kam kaba dei tam. Ym dei ma phi ban ai khublei ïa nga kum MLA jong ka constituency, nga hap ban pyndep hok la ka jong ka kamram, ka deiti bad ka jingkitkhlieh. Hynrei dei ma nga pat kum MLA ban ai khublei kyrpang na ka bynta jong phi ba dei ma phi la pynsngew ïa ka jingeh. Kam dei tang ka jingeh, kam dei ka jingkwah, hynrei ka dei ka jingdonkam. Mynta la ïa wan ban inspect ïa kane ka jaka, ban bishar kaei kaba ngi donkam ban leh ha kaba ngin lah pat ban wanrah ïa kata ka jingitynnad, ka jingshngaiñ ha kane ka shnong bad khamtam kane ka jaka kaba ngi don mynta. Hadien ba ngi la ïa wan, ngi la sngewthuh ba ka don sha kata ka jingdonkam. Namar ïa kaba la tei mynshuwa kynroh, mynta hap pat ban pynpra namar ka don ka daw. Ka daw ka long ba kane ka jaka la pyndonkam bakla da ki katto katne kiba shim kabu. Ha kaba ngeit skhem ki CCTV lane kita ki solar light kaba ngi buh ka lah ban ym long ka jingïarap ha ki riew shim kabu, ki lah ban pynjulor noh. Hynrei nga ngeit skhem ba hadien ba la plie noh kane ka kynroh, la buh pat ïa kine ki railing, ki nar ba la pynïeng ryngkat kine ki paia shi lynter jong kane ka jingkieng, kine ki paralok ki marjan marpar kin long ka CCTV kaba khlaiñ, ha kaba kin long ruh kita kiban ai kita ki information sha ki bor jong ka aiñ. Ba lada kum kane ka jaka nangne shakhmat, ngi ngeit skhem ba ki khun samla jong ngi kin ym pyndonkam bakla. Bad kane ka jaka ka dei kaba la pynbuh na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka ïaid ka ïeng jong kiba pyndonkam ïa kane ka jaka. Bad nga ngeit skhem ha kane ka por ruh nga kwah pynpaw lang ha khmat jong phi, ngi donkam shisha ka jingai mynsiem markylliang. Namar ka jingkwah, ka jingthrang, ka jingangnud ka don hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei khlem pep. Kumba ka don ka kyntien kaba pynkynmaw, bad ki kti ngin ïarap bad ngin leh isnei, bad ka dohnud ngin map bad da ka jingïeit iwei iwei pat. Nga ngeit hadien pat kaba ngi la ïa bishar bha ïa kane, la sngewdei ba ngan ym da hap ban ap ïa ka skim. Namar kum ki kmie ki kpa kiba don ka jingkitkhlieh ïa ki khun ha ïing, Ngin ym da hap ban pynbiang tang ki jingkwah. Hynrei ngi hap ban pynbiang ïa ki jingdonkam, wat la ngi hap ban shim na ka ram ruh, ngi hap ban leh kum ki kmie ki kpa kiba don ka jingkitkhlieh. Bad kum ki nongïalam jong ka shnong, bad ma ngi lang baroh kiba don ha kane ka por kum ki para nongïalam ha ka rukom pyrkhat pyrdaiñ, ngi sngewthuh ïa kaba kane ka kam ha kane ka jaka ka la long kaba dawa kyrkieh, donkam ban maramot namar ban pyllait luid, ban wanrah ïa ka jingsuk ïa ka shnong ka thaw. Ki imlang ka sahlang, khamtam ba pdeng kine ki por kaba bun bad ba shlei kata ka drugs, ka kynja bad kiwei pat ki kam sniew. Nga kwah ïa ban pynkynmaw ha khmat jong ngi lang baroh ha kane ka por ba nga dap da ka jingsngewsarong bad ka jingsngewkmen ha kane ka sngi. Namar ki don pat ki paralok kiba kloi ban nang finance ïa kane ka jaka, ka skim ka nang wan ha u snem 2021. Hynrei nga sngewthuh ba la donkam, dei namar kata ka daw ba la donkam ban leh noh mardor khlem da hap ban ap ïa kata ka skim kaban wan. Lehse da ngi hap ban ap sa shisnem, kaei kaban jia, khamtam ïa ki khun samla ki jong ngi kaba ngi khmih lynti shibun bha na ka liang jong ki ba kin long kita kiban wanrah ïa ka jingshngaiñ bad ïa ka jingkylla. Ha kane ka jaka na ka bynta ban ïa inspect lang, ban ïa peit lang ïa ka kam, ïa ka MLA scheme kaba la dep pyntrei mynta. Bad kumba phi ïohi kane ka long ka jaka kaba, kane ka jaka la itynnad mynta. Ha kaba ngi lah ban pynitynnad ïa ka lyngba ka MLA scheme. Khyndiat shaphang ka jinglong jong kane ka jaka. Ha jingshai ïa kane ka lynti la plie ha ki snem 1970 ter ter, ha kaba ngi la plie ïa kane ka lynti bad jingkieng kin ïaid ki briew. Te ha kata por ka jingshna ruh, ka jingker ka dang long da ki paip kiba ïoh. Te hynrei kam don ka jingïaskhem, i tieng ban ïoh ur ki briew, ïoh ki leit shane shatai. Ha ka jingïaid lynti jong ki na te namar kane ka lynti ka dei ka lynti bah kaba wan mih nangta na Mawkhar, ki ïaid lyngba ka Riatsamthiah bad ban leit sha Mawlai. Te na ka bynta pynsuk pynsaiñ ïa ki briew ha kata por la plie ïa kane ka lynti. Bad ka jingshna ïa ka ha kita ki snem 1970. Te hynrei ha kita ki por ïa kine ki baroh arliang kane ka lynti la don da ki paip. Hynrei naba ki paip ki long ki bym da skhem eh ha kata por. Hadien katto katne por la don ka jingima kaei. Te ki nongkitkam shnong kiba don ha kata por ki la rai ban weng noh, ban buh noh da ka kynroh ha kane ka jaka khnang ban lait ka jingur, ka jing ïoh jia kaei kaei ka jingmynsaw haba ïaid lynti ki briew namar ba teng teng pollure ïoh slap ïoh ka ïoh ki briew ki ur, ma ka long ka riat ba arliang kumne. Te ki la shna noh da ka kynroh. Te ki la shna da ka kynroh ba skhem ka jingshisha. Te hynrei katba nang mih ka por, kane ka jingdon ka kynroh ka long ban ka jingkhring ïa ki briew namar la kah ïa ka kynroh baroh arliang. Ki pyndonkam bakla man ïa kane ka lynti. La wan ki briew kiba ngim sngewtynnat, ki shong ki dih ki bam ne la dei mynsngi ne mynmiet. Bad ka la long ka jaka bym da shngaiñ ïa ki nongleit nongwan. Te na kata daw hadien ba la bun ba jia kiei kiei ba ki briew kim nud shuh ban ïaid lynti. Na ka liang ka dorbar shnong ngi la pyrkhat kumno ba ngin leh. Nga pyrkhat ba ha ka jingshisha ngi la dei ban pynpra noh ïa kane ka kynroh bad ban shna thymmai noh ïa kane ka lynti. Hynrei na ka liang ka shnong ngi ngim da don ka fund. Ngim don ka fund haba ngi lah ban leh ïa ki kam. Haba khadduh ha kine ki shisnem ba la dep ngi la leit pan jingïarap na ki MLA jong ngi i Bah Adelbert Nongrum na ka bynta ban pynïarap ïa ngi ban wanrah ïa ka jingshngaiñ ha ka leit ka wan bad ban pynitynnad ïa kane ka jaka. Te i ruh da ka jingsngewkhia haba hadien ba i la wan peit, hadien ba la ïohi kiei kiei baroh ba ka long shisha ka bym shngaiñ. Ba wat mynsngi ruh ki haba ki shong ki briew hangne ki bapli ki briew kim nud shuh ban ïaid ban ïeng. Te da ka jingsngewkhia i Bah Rit i la ïarap ïa ngi, i Bah Rit i MLA i la ïarap ïa ngi lyngba ka MLA scheme bad ka sa long ka lynti kumba ka long mynta bad mynta ka paw ka la shngaiñ. Ki briew ki la ïaid la ïeng bad kim don shuh ka jingsyier namar ym don shuh ba shong ne la long ka lynti ka long kaba shai. kaba i khuid, kaba shai bad kaba la shngaiñ. Te ki briew ki la sngew shngaiñ ha kaban ïaid lynti. Te ha kane ka liang ngi ai khublei shibun ïa i Bah Rit.